Kador bar shnong chi rupi kalapan pau ya ka jing persha ka bajur ya ka jing penbet thama ya ki constituency jong ki MDC constituency ka bayat shat ka jing pen sngaw patba ka delimitation committee jong ka GHADC. Nakaliang jongi ka shnong chi rupi ngi persha jor ya ka ni ka jingle jong ka GHADC namar ba kalapan kenria ya ngi nakanarpo MDC constituency bat kalapenya so engi syaka sutenga nong kli MDC constituency ong ukerwo na kadorbar pelun. Kadorbar pelun jong kasnong kabalalong haka pratarik unay tung arhajar aphosa upat nong shnong jong kasnong klem kajing arta tienda kaway kajing mod ularay ban persya ben ya kajing penya so jong ka GHADC ya kasnong jongi syaka te ka constituency batmay. Kila kerpat ya ka delimitation committee ke GHADC bahkan sungaw bahaban penne pensa ashwa ya ka Chirupi ha ka Narpo constituency. Lada ka GHADC kam sengap setia ya ka jing kerpat jong kasnong klempep ngin kentat shi sendan banya shim mentah ka jing ya tap vote election MDC ka Bansawan. Ha ka jing idei bat ka delimitations jong ka Jaintia Hills Autonomous District Councils ka bayidei bat ka MDC election kabansa pelong da ka Election Commission of India. Nagaliang jong kasnong jongi kasnong Chirupi ni persya jur ya gani ka jingle jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Namar bakal penkendria yangi na ka Narpo MDC constituency bat kala peniso ini sya ka sutnga nongkli constituency. Katkum ka dorbar pelun kabangil pelong ha ka janmit jong ka pratrik jong mentau benai behnyo arjar apusau upai nong shnong jong ka shnong hi klem ka jing reden da gawe ka jimot ularai ban persya be ya ka ni ka jimpen ya so jong ka jahaj ya ka shnong jongi sha ka te ka constituency kabamot ka sutnga nongkli MDC constituency kumta haga jingi dei bat kani ka jing persya ka jungi ngi kerpat ru ya ka jahaj bahkan syumha ban penne pensa shua yangi haga ju hi ka constituency kata ka dei ka Narpo MDC constituency kum bajulong hi kum bamanshua namar ngi haga ni ka constituency ngi la ju don da ki pho snem kum ta ngim snyo ju ban ngim snyo hun setia hi bangin ya gani ka constituency jongi ka ba ka jongi ka Narpo MDC constituency te haga jingi dei bat kani ka jing persya ka jongi ngi pha shapi keyboard ki ba halor ba dei pek ya ka delimitation jong ka jahaj hapok ka rilum Jaintia ka jongi balada ka jahaj kam sngam leni sha skor ya ka jing ka pat ka jongi ban penne pensa ingi haga juhi ka constituency ngi nakaliang jong kasnong ngi laya rai ban boycott ne kentai no chi sndon ban yisimenta haga ji tabot ka ban sapelong da ka Election Commission of India kata haga election MDC kata gadi ka karwa kabasai nakaliang jong kasnong ngi pha shaki bor ki ba halor ki ban pek ban bishar ya gani ka delimitations jong ka jahaj